Hakakper eden ubisanyo ong yakaim pinumiyap la piba minu so anrei ki khamat ki jong pi kin saplit pin salong kum ublei mat pin tip ya ka babha ka basniu ka basmusi ka long ba ha ka babun jong kani ka community jong kinong yalap ki biri baju yalam kadon kani ka jing sungu tho bakala ki ong ma u adam don kam ban long kum ublei ula long lupati kum ublei la thau u ha ka dur khamat ka jong ublei image of god imago dei na latin. This is very careless, this is very careless theology ngan oi pe Pi ni ignore pat ya ka fact ba ublei ube ya u Adam ka im nakakapere den namar ba kila long kum ublei ong ha po Genesis lai apu ar ha kami ublei ula long kum mangi ndak ba utip ya ka babaha ka besniu tele se yu kaneri ka kti ka jong usho dieng jong jing em bu bam so bu em jinom beno yu. There's a difference between imago dei, image of God, and being like God, knowing good and evil. Please be careful of these serious carelessness in theology.